ngai khublei pi baro ki nong pet bat ki nong ngap ya kanika program juga Good News TV bat ngap priang ngobha ya pi haka kerteng kabathyang tam kejong Jesus Christ bolong nong penim jongi rengkat bat ka jinduai oblei undor rengkat bat pi bat ublei unkurku haba pi ngap bat pi pet ya kanika program hakani katayo beladep nilayo banyak perhat ban puson ya ka city Paul sikinong Ephesus kalenong ka ban riu ka dekat ka bashipho nilayo ban ya pet banyak perhat ya kamat hakinu kirukom syaitan wan ban yale yangi bat ngilaya pet bat ya perhat tang ya ki santli ki mat ki bakham kongsan bat kita kilong kajing syukur kajing artatin kajing penpaino na ublay se kijing pensyoy lani ka distraction ka baki ong ka ketien nongwe bat kawai pat kajing ting sabat kawai pat kajing penyan ya ki ai katkum kamon kijing tmu bat kijing kwa jong usaitan lani ka baki ong ha ka ketien nongwe manipulation but hoi nilai petru ya kawai kamat kabayadei sapang kajing banben dan operation kajong usaitan hoi kadon sakawai pat kamat bat kata kadai kajing keno kajing mudui kajing wodong wodau bat kajing penrem kajong usaitan yang ki bangai yakaba ngan sashim katba nidang yai hakanika jinghikai mentang ini poi segwe kamat kabalai kumno ngin pen khlanya ladi hakabayale bat usaitan lani hakiwi pat ki kentien nila ban ong ki atiar ki bau blei u ai hangi ki bangai banyele persya ya usaitan ki kestan hakabalang Ephesus kimat ya kanika thma kabakenjaman sim kabashirkhai bha bat namar kanika daw Paul ong ye ki kestan ha Ephesus lenong kaban riu kadukhat kabashipho kadukhat nyo hakabawai no tolong ki baklan hautrai baraka bor kajing klan jong u tuking no ya kajingking atiar kajong ublei baro ba phenla ban yeng persya ye ki buthap usaitan naba kajingele jongi kamlong ya kasnam bat kado ndrei ya ki hima ya ki bor ya ki nong sensyar perthai jong kani kajingdum ya ki jingbaman bakenjaman sim haki jakabeneng naba kumta tuhin shim haladi ya kata kajingking atiar ublei baro bapila ban yeng yale hakata kasngi kebesniu bat habala dep aka baro ban yeng scam to yeng pi namar kata balapan po yala kasengkai da kajing shisha bat balaking ya kajing da shedem kahok bat bala phong juti halaki kejat da kajing lakloi ke gospel kajing su nalor baro pudet henda shim ya kasti kajingen da kaba phila ban pelip ya kisom ba meding baro kijong ubaman tu shimru ya kajing da khli kajing penim bat ka white lam umen sim kabalong kaktin ublay hang tu ngiu ya kita ki jingking atiar ki bamangi kum ki bangai ngin hap ya kabangin don hakabangin yale persya ya usaitan ti mangiru ki kristan ka juk menta
kumbalong hi Kristan ka balang Ephesus. Kibajit ban im ruble. Imat ya kanya kathma bakenjaman sim man kipor. Usaitan ula banyale yangi hakirukom kibapher. Ula ban wan thop, ban wan syukor. Ni ula ban chuwan tang ban pen artatin. Netang ban chupen pai yangi nau blay syakata ka bau pensyoy. Ni tang ban chupen syating badru ban kenyai dakabor yaki kat kum ka jingkwa jongu ka bangi ong ka manipulation. Niru ula ban wan ban ben ne ban mudui ne keno bamde yangi ne ban le ya kiwei pat kiboy ki jongu persya yangi hakirukom kibapher. Enrai mangi gidai ban long kibalak kloy ban king atiar ban pendon kam yaki hakaban yale yau syaitan ki atiar ki bangidai ban king kilong kabaningkong upan po kajing sisya lani kajing sisya ngila banong kabaar kajingda syadem kahok lani ngila banong kahok kabalay ki juti kajingsu lani ngila banong kajingsu kabasaw kasti kajinge ngila banong kajinge bat kabasan kajing dakhli kajing penem lani ngila banong bet kajing penem kabahan riu kawat lam umensim ne ngila banong kaktin ublay hakini kidekhat upol uwanra ia kadur ka image jong usipai room hendai usipai room udon laka jong ka jingriam kabala banyada ya u nasibun kijingma hakasengkai jong u udeng yo panpo lani yo belt ubalashna da kasni kabajuat bah uni u belt lani u panpo uai kajing kersan ya kasengkai kabadon kabenta kabakrau bah hakamet ubriu bat kata kalong baka bedeng ya kabenta kaba syedrong bat kabenta kaba syapo jong kamet ubriu uni upan po ne ubelt uai ke jingeda kaba kerpang ya ka kepo jong ubriu bat upenya sno lang kawai ya kata ke jingda syedem bat ya ke jingeda hakilebong bat ki kejat jong usipai hau ni upan po usipai uset bu ya ka white lam uset bu ya ka dakar ya kisde bat kiwei pat kitiar yale bat ka benta ka ba kongsan jong ni upan po kalong ba ubat pat penne ya ka jingriam ki jingking atiar pat kitiar hakamet usipai rum khnang ba kenungki syane bat syatai bat nalor kajingda syadem usipai rum upongru iki juti belasna de kasni ka ba bat bejuat ura ya kasti ka ba jingada ya u na ki khnam jong ki dongsun upongru kajing dakhli ka ban yada na ki khnam mau ba na kiwe kitiar penbensam bat ura ru ya ka wat lam buun yale bat kinongsun tumatangin ya pet ya kini kijingking atiar kawai hadin kawai panada ngamla ban pendap lut ngan sa pendap pat hakatai kawai ketayo ninya pet ningkong yau panpo kajing sisya
haki spas nem ki ba menshua kinong hikai Bible kisimba upan po ka jing sisya day kijing penpau u blay lengba u Jesus Christ bat kijing tho kibadon haka Bible kibatai hakata keruka ka ktin u blay kadai ka jing sisya kat kum ka gospel Yohanes kalenong ka bakhanyo ka dekat ka bakhanyo om day tangkata Henry ka ktin ka jong ublay ka deru ka jingba mensim jong Kristen Gospel Matias kunong besaw dekat ke besaw kuno Jisu wai ka jubang ya usaitan om da ukpu baro bau brio kunim Henry dekat ktin ka bami do na kasintur ublay hadin ka ktin ka jong ublay kalong kum ka syarak bat ka jing syai ya Kristen hak jing ya dan ti jong u siapa kata ka kitab Sam gelandong lo ispakat kendai bat ka dekhot ka basi pasan bat syu ka ktin ka jong blay ka dei ka yit khmi jong Kristen siapa ka siti Jacob gelandong ka banikong ka dekhot ka ba arfulai bat arfusa bat ka ktin ka jong blay ka dei ka wat lam ar yang serti jong Kristen Pinsyam ya kata haka sisi syek Hebrew kalong besaw batkot kabakat bat ktin ka jong blay ka ai ka jing light lu yaw brio kitab Yohanes gospel Yohanes kemud badong kalong pra ka dekot ka balai puar syu ktin ka jong blay ka pen khut ya ka jing im ka jong ubrio puli ya kata kitab Sam Kelenong bispakat kendai bagat khot ka kendai bat khado ka ktin ka jong blay ka penroy ya ka jing im Kristen siam ni kini ka kitab Deuteronomy kelenong ka ba kendai bat ka khot ka kendai ti lada ubriu upuli upuson uperkhat ya kani ka ktin ka jong blay ka ba krau hadu kata-kata Angin bagani ka ktin ka jong blay ka balong ka jing sisya kan rum bat syong ha ka bentang ka basyapo ka jing im jong u bat usim David u angkum nu ka sam ka basan huai ka dekat ka ban riu usim David u angkum ni hakmi mekwa ya ka jing sisya ha ka basyapo hakmi mekwa ya ka jing sisya haka ba syapo ka bamut ba ublay ukwa baka jing sisya kandon syapo haka jing im ka jongi ka jing sisya ka bangiyo na ka ktin ka jong blay kan rum kandon syapo haka jing im ka jongi bat kani ka ktin ublay kabalong ka jing sisya Apakala don hapo jong ubrio kantre yala ka jong kakam hau ta ubrio kat hadu ba ulong ubrio ubadon ka jinglong ka basisya ubrio ubadon ka jinglong ka basisya usaitan unwan ban syukur ban pen artatin ban pen pai yang ayah pi na ublay na ka ktin ka jong blay syaka jing pensyoy sultan unwan ban pensyaptin yang abad dia pi bat hakikap unwan ban penyat ya ka jing im ka jongi da kabor kat kum ka jing kwa ka jong un manipulate ya ka jing im ka jongi bat un sim kabu ya ka jing ja ka jing syam ha ka jing im ka jongi bat usaitan unwan ru ban ben ya ka jing em kumat suong no lesi unwan ra ka jing pang lesi unwan ra ya ka jing dup ka jing gedu lesi unwan ra ya ka jing dapram dapsya lesi unwan ra ya ka jing bamsuk haya nga sembat sasi bon ki pat ki jing unwan ban bo ha ka jing im simet ne ha ki yeng ki sem ki jongi ban ben yengi daki eki
bat kumju. Soitan ulak ban wan ban mudui, ban kenok, ban penrem yang ni. Ban wadau, ban wadong. Bat sisin bakini ki ai jong soitan. Kiyo ban rung ha jing em jong buriu. Bat kiyo ban kontrol ga jing em ga jong buriu. Ngaong na kabasya. Prapau na kasispa. Adab aja ka lupayo soitan. Pet ya ka im. Haka keper Eden. Haka jing ya kendu ka jong ka ban soitan. Baro kini ki ai kila rung haka. Bat kejayu ya ka. Baro niatip ya kata naga Bible. Henry kini ki ai. Kenumla ban rung pat hau beriu uba puli uba puson bat ubale ya ka ketin ke jong blai. Kenumla ban rung hau beriu uba ka ketin ublai kabalong ka jing sisya. Kabalarung bat syong haka benta ka syapo jong ka jing em jong ne beriu. Bat kini ki ai. Kinumla ban rung hau tau beriu uba ka jing sisya ka don haka jing em jong. Uba haka jing em jong u phin syam ya ka jing long babet. Uba haka jing em jong u phin syam ya ka jing long ka bahok. Uba haka jing em jong u phin syam ya ka jing long ka bala ban syania. Bat uba haka jing em jong u phin syam ba udon ka jing tiplem ka bakhut. Hau beriu uba pule pusan ni ka ketin ke jong blai. Uba le ka ketin ke jong blai. Uba ka ketin ke jong blai ka rung sadu ka benta ka syapo ka jing em ke jong. Uba ka ni ka ketin ke jong blai ka penwan dur yu ni beriu ka snadur kat haduk ba. Sisen pet ngila ban yu i ba ka jing sisya ka don ha ka jing em ke jong ni. Bat hau ba kum utau beri. Soitan punya kendu jing banwan banyele badu. Namar badai. Namar udon yau tau panpo jong ka jing sisya ha ka jing. Tong ini pet pede ya kawaipat ka atiar tabaar ka jingda syadem ka hok. Insyam ya kani ka Siti Paul sidong Ephesus kalau nong ke ban riu bat kaju tu kedekot ke makasau. Snap ban puli ya ka. Tu yang pi namar kata bala panpo ela ke sengkai de ke jing sisya bat bala king ya ke jingda syadem kahok. Panpo jong ke jing sisya ngila de ekran mentangin epet ya ke jingda syadem kahok. Kajingda syadem lani kabaki ong ka ketin nong way Bible pareng ki ong ka breastplate kani kajingda syadem jong sipai ro lasna da ki pliang nar kibela pinya sno lang ni don ki boong balasna da ki kinjiri nar kibela ya than kha ba ni kajingda syadem kaya daya ki dekhot met ki badon kam jong usipai kum uklong slam ki tor ki bentai ki basedrong jong ka kpo bat kan ni ka jingda sedem kalala ban yada nasibun ki tiar bapen mensau jong kinong shun Henry kinong shun kinyale hi ban pet ya kanu ka benta jong kani ke jingda syadem kabala abandon ki jing pat ne ki jing or pat ne ki thliu khanang ban yo ban siat bat pengam yo khanam lani ban dung de kawat lani ban dung do som na kita ki benta ki ba or pat bat ki ba long thliu bat haba ki yo ban pengam na kita ki thliu yau khanam ka white nyong sum ka met ka jong sipai room kan men sao but let's say
kit khot met kin mong kin jem kin jengem bat kin sange ban traikam niru kum kibanget ngidon sakawai ke jingking atiar hakaba yale persya yau syaitan bat kata kadai kajingda syadem kahok kabang ya keren hang ni dei kajinga dei kaba biang baru blay right relationship with God hadien bau beriu kelabamut hadien bau lapdiang syania ngej aitilot bat sya yau Jesus Christ balong utrai bau nompenem jong u klempet on pen kesan yau tau beriu do kajing ai ai lingba kajing ngej jong u how Jesus Christ u bersanar pena but uni u beriu habau yang khmat u blay un yang kum u beriu u berem belalong condemned Hendrai unyen kum ubriu ubala pengkesan justified. Badi yang ni ubriu on penkup yu udah kahap u Jesus Christ lingba kajinget kajong u hau Jesus Christ. Lab ya kata si Paul si long Rome kelong bersipau berkat kebenai. Namar kahap baken jabriu jong u kamla banyele persyayu syaitan. Kahok jongi kibriu nginumlah penyelek persyak yang syaitan. Ndai datang dah kahok kabau Jesus Kristus pengkop hangi. Pistip balai ba kahok jongi kibriu kamlah penyelek persyak yang syaitan. U Isaya u ayat kejubab berwong kubi. Haka kitab u Isaya dalam menrip sawar khat kebenriu. Uang kum ni ki hok jongi kilong kum kajan babet tinget baragi we pat ki kentin ila ban ong kum ki serdap jot khamat jong blai dan namar kata-kata ngidon kam ya ka hok u Jesus Christ ban pen kup hangi ka balong kum ka jingda shadem ka jingai Hakabai ni bukan dia kebentar tong ini pai syu si kijing tho ki jong pol upol wong haka siti ka ba ar si ki koren kalong ka san do khat ka ba ar huwe namar ya uta ubam sim latip ya ka pop ula pelong ka pop na kebentar jongi kenang ba on pelong yangi ka hop ublai nan puli biang Namar ya uta ubam sim latip ya kapop ula pelong kapop na kebenta jongi kenang baon pelong yangi kahop ublei hau ka jimut jong kani ka dekhot kalong ba u Jesus Christ ulalong uba khlempop henry na kebenta jongi ublei ula pelong ya u bandon benta hakapop jongi kenang ba habangi don hau ngin la ban yo benta na kahop ka jong u bat shu upol uong haka siti siki Filipi kalong balai dekat ke bekendai bat ba on syem yang hau ubam don kahop ka jongahi kataken kabana ka hukum Henry kata kabada ka jinget hau Chris kahok kabana ublay da ka jinget Filipi lai kendai ka ai ka mo pol mot ban ong hang ni kalong kum ni siu mot ban ong kum ni ngamlong shu uta ubriu ubayo ya kahok na ka bako ngu ya ka hukum Henry nga mentang ayo ya ka hok ka bala ai da ka jinget hau Jesus Christ ka hok ka ba wan na ublay bat ka ba pensyong nong rem ha ka jinget ka Bible ka ya thu yangi ba usaitan ta Lord ba wan ban syukur ban penarta tin
ban pan phai yang i nau blay na ka ktin ke jong blay sa ka jing pun shoy lor bo wan ban pun siap ting yang i lor bo wan ban pin ya ya ka jing im ka jong i da ka bor kat kum ka jing kwa ka jong u lor bo wan ban ben yang i ngarong e pi u wan ru ban mudui ban keno ban penrem ban wat dong ban wat daw yang i ka Bible ka yathu haga kitab Usekaria kalong balai dekat ke benikong haduk besar ka yathu ba uta u Joshua u ramba lingdo hakoi ka por ulayang hakmat u belai bot u soitan ru ulayang sakaphang kamon banyale persya ne ban mudui bat keno bat penrem bat ru ban wat dong wat daw ya u Joshua urang ba lingdo hadin ka Bible kalaya thuru bau syaitan ulayang ahmad ublay ban mudui ban keno ban penrem ban wat dong wat daw ya ujo aga kitab ko jong job kelong peningkong kedkhot ka bakhandai ter hadu ka bakhat we sngap ban puli syaitan tu ulaya thu hau trai bo la ong ujub usyap ting ya ublay khlam daw memem sim la pelong ka jingker saudong ya u bat saudong ya ka ying jong u bat saudong ya ki ai baro ba udon keleng melakar khu ya ka kam ki kti jong u bat kaspa jong u kala roy ya ka khndo akari Henry Tora ti ya la ka kti bat tu kta ya ki ai baro kat ki ba udon ti un kentai persyak ya me tadi kintin jong setan nak bau keren yo play lesing an nabu aki kintin ki ba khamsuk ngalaban ong kubni bau setan u ong yo play ujub usyakri ya me tang namar ba uyo e ki jingger ku bat nadama me ra e ka kti bat baki jing e kum ki jing pang ki jing sitom bat ki we pat ki jing e kin wana ka jing im ko jong u une syakri u jome ujo undum syakri shu yeme bat shu ka Bible kalaya thu lu ba usaitan mudui u keno u penrem wadong wadawi ki bange aga kitab jing pen pau kalong bakhat ar ka khot ka shipho bat ngalayo sngo ya ka tin bajam habdeng ka baong minta lawan ja kata ka jing pen im bat kata ka bor bat kata ka hima ublay jongi bat kata ka bor sensyar uta ukris jong u nabala shop no arsut yauta unong budui yaki parabangai jongi uba syait mudui yaki hakmat ublay jongi mensni bat menme hagani ka benta juga ketim ke jong blay kaya thu ba usaitan uday unong mudui unong keno unong wadong wadaw ya kibangai baro bat kada ongru mensni bat menme ule ye kita ki Habang ipen pai bat pendai gini ki jing shisha bat ka jing im jongi ka baman ka sngi niru ngima ya ki ki ba ki briu ki jong blai ki ma habang ikum lepop ho umen sim bahut un penya kendu yangi bat un khot yangi bangin wan shau Jesus Christ Henry usaitan uyui bakani gade kala kemampiang baha ban mudui, ban keno, ban penrem, ban wadda, waddong yangi. Usaitan daladihi un pasiau hangi ne lengba ki brio la belong bahiyeng besem di perlok perjor. Ba lengba jongki kin ong yangi ba ublay uladom ulabitar yapi. Skol tenat syuk yapi. Ulat thaj yapi.
ulah kentai ye phi maap shu ye phi but phim long shu ubo bet dor ubo bet nam ban yo ya ka jing eat ublay but ya ka jing sam sobha na ublay Soitan let's say daladi unwan ban pasiau hangi kita ki dan ni upendon kam ya ki wei pat ki para breu makin keren ya ki kentir Henry shu wat lada habang idon habitu ki por ki ba ka jingede jongi bat ublay ka biang ka jingem ben sim ka khlan bat ki jing sakri jongi ya ublay kilong ki bajanai Usoitan undang wanhi ban mudui ban kenok ban penram bat ban wat dong wat dau yang i kung bau le yau jo un pen kan mau ye ki pop ki barim jo un pen he i jing baklai i barit ba in yarengkat bat kapok bat un pen he ye kapok kabarit syakapop kabakrau Usoitan haba mudui ukeno upenram wat dong wat dau yangi udon ka jing temu bat ka jing temu ka jong kalong ban pen khia ye ka jemut ka je perhat ka jong ban pen srosi yangi ban pen diau ban pen duk mensim ban pen nok mensim ban pen duk jingkerman yangi Hakata ka jing persang ka jongi ban im ka jing im ka pen sobha yo blay ban iki wei pan ban ladang nyim job ya gani ka jing persang jong u ka jing im kristan ka jongi ka long ka korden bat khado ila ban ino yo blay ru Henry tongin kan mau ba ka jingda sadam ka hok lapen kre lupa dau blay ya gitu kibala kala bemut gitu kibala pediang kibala syania kibala nget kibala aitilot bat kibala syak yau Jesus Christ bau long try bat unong penim jongki bat kani kajingda syadam kabau bleu ai yak gitu kibriu kan yada naki jingmudui kijing keno kijing wada wadong bat kijing peram kijong soitan batungin ken mau baka hok kajong Jesus Christ kabala ai hangi kadai kan nongrim kajing adai bajan jongi bat ublay kadai kan nongrim ba niladon kajing esuk bat ublay kadai kan nongrim kebaskem bangin yeng hakmat ublay Klam kajing leran bat kajing sporem. Kadai ka nongrim kaba pelak yangi ban ya kendu ya ublay markmat hakanu kono kopor. Kadai ka nongrim kaba pen scam yangi bangim don shu hakajaka jong kajing syak penrem. Kadai ka nongrim kabang yang ban yale ya kijing mudui kijing keno kijing penrem bat kijing wadong wadau jong soitan tungin ken mau bahaba ubriu upuliu puson bat le ika ktin ublay ktin ublay ka balong ka jing sisya kan rung kan syong hakata ka benta ka ba syapo jong ka jing im jong ni ubriu bat uni ubriu un syak penwandur dah kata ka ktin bat nin syep ya ka jing sisya ha ka jing im ka jong u bat kani ka jing im ka ba sisya jong ni ubriu kan pelong yau soitan ba unya kendo ha ka jing kutlan ha ka ban wadau ha ka jing kutlan ban yo ban mudui ha ka jing kutlan ban keno bat ban penrem yau ba kumutau ubriu tungin kan mau mahabang ile pop unong mudui ba unong keno
udon hajan henry tu kan kenmauru ba ngidon unong yasai ubalong u Jesus Christ ubahap kasiti upol sikinong room kalanong ka pra ka khot ka ba life to life but life to sao ko ong kumni u ai ban mudui ka bla jit ki jong play dei u play ken ba pengsan u ai u ta u ba penrem dei u Chris u balaya shisha kham tam ken u balam mipat ru u balong ru saka ketika mon u play u ba yaya side ru na ka bata jonge but haga Bible kasi common language in shami kini ki kentin u ai uban mudui ye ki bala jit ki jong blay u blay hi daladi ulapen bena bagilong klempop manute ki ban penram ye ki om u Chris Jisu u balayam u bala mipat bat u badon kaliang kamon jong u blay ubayasan na kabenta jonge ini ki jingkeli uai uban mudui bat uai uta uban penrep ini ki jingkeli ki badon ki jubang bat ke jubang kalong om de ublay ne u Jesus Christ lara ublay uben bena ba pilong ubalaksan hadin ba pila panma bat yasuk ba ublay manu ban la ban ong ba phim simlong ubaksan u Jesus Christ ude uta ubalayap na kabenta ban pendam no igijing palat jongpi hatu undang yang ban mudui ban keno epi na kabenta kijing palat jongpi ki bolama dan lelu unum le kumta kani kadi ke jubak ba phen ai yau syaitan haba ban mudui ban keno ban wadong ban wadaw bat ban penram ifi kermen ba kani ke jing sam ni ke ktim ke jong blay ha kani ke janmit kan long ke jingker khu ifi baro kinong sngap bat adwai au blay lambau mensim bo kho jong u un pin shai un pin skong thu shu epi haba pi pet at pi sngam yakani ka khubo to ngi dwai ko khpa jongi bahab neng ni aingo yeme ko kenran ba medon rengkat bat ngi hakani ka por ni aingo ba mela penla yangi bangin pinyat bet ya kena ke program ni aingu ya ka ktin ke jome atrai ke babela ai apring jungi kerkhu ya baro ki basngap ya kena ke ktin ke jome ai ba kena ke ktin ke jome kan ai bor kan kershan kan yarap ya ki aku trai haki jingale ki jongki ki baman kapor bat ki bor jong ke jingdom adwai ru ko kenrat menang don rengkat bat good news TV haki jing persang ki jongka nang ni sekhmat bat menang kerkhu ye ki jing tre ki jongka para ka bawai no ke jing IA ka badap ka baslei ki jong Jesus Christ ke jing iba ka bajliu ka mayan ki jong bleu ka ke jing slok ka ba thiang bat ka pinsai bor ka jong mensim ba khoi ini kilai tali ki jingker khu how way blay kendor rengkat bat ni bat ka good news TV pidong pray ki jongka hoi kendor rengkat bat baro ki banget ki basyakriya meh keleng setelah ka perthai menta syadu ki babam jukut amen